Arli long yeng na kasnong mautudeng kabahaba po umyam police station kila ucor ki bor bahalor dap keno bagi bor snong bot kontraktor katrat PHC kila pendo ik bah umyeng na kaskim chal cibon mission kumbuyo lang kiwe pan ki bor snong ru apo kejengla mo ba Augustin Stan ubadai rang ba snong kila lum kerki ke darbar hakan nyautre kulber bon persai paj ba halor kete kejeng sya keno haden kejeng lang darbar snong ki bor snong lembut ba Augustin kila pensai ba kejeng pendo umye kalong yeng kong rilis makro ba kong wanda makro kadai namar babaro arli gilong yeng kidai gi belasha kentaj snong biade bat kajing syak keno jonga kumur bat snong bat kum kontraktor ru ju gopor bala tre kani ka water supply scheme ngne snong ba ai syaki yeng te biade kane pili ba kedon ha ki balami aki social media bala syak keno ba kantor bat snong lembat kontraktor kim semla ai ya artli kilong yeng ba kita kedai ikong rinalis makro bat wanda Vietnam makro namar ba kini kidai kilong yeng ki bala sya kantaj da kasnong te namar kane kejing jia kabang ila kantaj snong kalau halor kajing kini jubor jongki ke jaka badai ka khlau jong kasnong kabala jia nadu kisnam arjar khat nyau bat ho arjar khat phra mila sim garai kum kadur bar snong ban social boycott iki lene ban taj snong te nadu katai kasnam hadu mentangim semlayo ban pelong dorbar te kini ki jing hapreng jong kini ki arsnam long bajong kajing pamla ban lum dorbar ke kalapau syai hang to ba I kumba klade ki interest jong aku murung ba snong bala sya kenoru ba urung ba snong ba lale donbor ye kini ki baro te deina kata kadau nakaliang ke jonga bat ke stu committee ngiong ba ni dei ban khot ya ka dorbar pelun bat senrang bat kentai menta kesni te kumba phi lawan sakhi dalade lei babaro pa ba nang susnong ula kersian ya ke ke ba nakal yang jongi ke executive meeting lale bat ke jingle ke jongi kamde ki interest jong executive meeting lane ke interest jong aku murba snong bat ka dehi ka resolution jong ka dorbar snong te kumba kila keno yang hoi kila ban keno namar ngam sem lala ban ai kita ki connection ya ka haka haking ki jong ki namar mentala proof ba ki pa ba hadu menta kentiru kim ailat kim sya yang ban ai te kata kalong ba kipai ba lane ka perthei kan tip ba kamdei ka ba ngale ndrei ka de jingle ka de jingkhang jong upai ba nong snong ban nom sya ya ki ban ai ya kani ki skim lane ki no jing kam ki jong ki pok snong ka thau te teng nga sukwa ru ban keren hang ni ba ni na kaleng ka dor ba snong mo teneng ni yo ya ki kenja suggestion lane ki advice na ka government kamtam naga NGT rumah yang yo ba kopi ba ban peta yang ban penek pensa yaki klau ki petap yaki tolong umbam bumdi ni persyang ban le ikene penban onda habangi layat ni ya tengku bat kita giru simet ki bakon mentoy anda lapoi anda le kendu ban ngi gasnong teng ki bor sarkar pada kilong februar ban ni kini ki individual bat ki persyang ru ban nyon yang ikum ka dorbar snong te lada kan long kumta kalong ka ba yang ikum dorbar snong ban tre nane ban wara ya kono kejing bahajing miat apo kisnong kathau lara kita kiru simet ki persya kisnong kila maki ya kador basnong dai isu kata ka bor jong kador basnong tanga kan turu ya ki bor jong ka an lane ya ki nong yalam ki bah apo gejela kamtam manakani ru kila de lek ban komplain satu minister warung minister pressure ke department ban le ya kane bar ke department ke pressure pada yangi kador basnong te dena kata kadau nong ngakeren sai hang ni ba kini ki baro kiba ngakung kontraktor bat kumutur basnong ngile ya kono kalor halor jong karai jong paiba kamdei karai jong asimet lane karai jong no datang itahi ba ngakwa ban pensai habide bat kane ki jingjia te ngaprai ba ki paiba kin tip khamba mungkin no susnong badai ba ki paiba na kiwe ki jakaru ki ban tip ikane namar ba kumpapau haki lap thai kubor long kalalong ba kadai ka jing lebor jong rong basnong ka jing le don bor jong rong basnong ka jing bom respon ka jong ya ka jing peta jong ki department concern andrai mata ka sila proof ba baro kinong sung snong ni kiloong ba kamdei ka rai ka jong pi dei ka rai jong gi kum ka dor basnong